Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. UMLA jong ka Maugarwat constituency uba Renington Tongkhar hakasantrik uyayong arjar arpulai ula plipat ba ya kaying school ka Bathamai jong ka Plankenshi Government Lower Primary School Southwest Khasi Hills District ya ka bala pentrei lingba ka state scheme hakajing lot ka bakot Laiphnyo Laktam hakani ka skila sakilang do Block Development Officer jong ka Maugarwat Community and Rural Development Block uba ai Laurenyang ka District School Education Officer ka kong S Kharsono kipalalong kong gisumbut kong san Usop Inspector jong ka Office DSEO uba S Kharbeteng bat kiwei. Kani ka school building kabang kwa ban pensay yaphi mantahang ni ka longba kamday ka bapiyo na ka office jong ka SDSEO henry kani ka school building kaday ka bapiyo na ka state level ka wan nantay na po directorate kaday ka project bakiong ka school infrastructure upgradation project kani kaday ka phase 1 ka bakilale But kani ka phase 1 ka kanthop yaship totally ki government LP school. Di ka Plankenshi ka lang kaway na kita ki ship totally ki balayo ya kani ka yin school ka Bathamai. Ngila banong ba pilong ki badanbok ba pilarung ka school ka jaki ka larung ha kani ka phase ka baningkong. But kumta ngilayo ban sakhi mantaban play ya kani ka yin school. Di ka funding ka bangiyo na kabanta kani ka school building kaday halor kani ka bagiong ka state scheme jong ka government of Meghalaya but ka amount ka bala sanction ya gini ki school building kalong life hunyo lak kaway kamamot hangni ha kani ka school building ka jong hero ka siyang do life hunyo lak di kumbang laong ya pi ba pilong ki badanbok ba ka school ka jampi kalayo bandrong ha kani ka phase 1 nama kana dangli ka sien ka beningkong ka ba kani ka state scheme lapen prekam ha ka jela ka jongi ti kumbang ilayo I ya kani ka building kumni ka makalong ha ka jing shisha tan kum ka jing tip ya pi ka plan lani ka plan ta kani ka building ka long bait ban ai da ka dyna roof lani ka dyna sheets kamot da ka tunong Henry ni snow ban ay kublay karpang ni kontraktor ibaladay ban pek ya kani ka building ka jampi bada ka jing ya snow tho jing mod bada ka jing lakloy ka jong ilakloy ban pen kala ya kani ka jing tray na ka bapendang kam ya kani ka dyna roof sya ka RCC sla kata ka di ka way ka bangi habat ong ban ay kublay karpang ni kontraktor tengah patit manoy bading ing siya karon second hospital de kata ka di ka jing ay kublay ka karpang da ka jing lakloy ka jong piyo ya ka di ka school ka building ka balatap da ka slat ka bamot ka balak hams kem shushu de kini kilong ki ki bangi yo ya ka jing mentoy ka bapi kum ka snow hang ni piyo lingba ka ni ka Plankenshi government LP school Sekarang beri kejikeman yo pi kita hikai, ya kejikeman yo pi kena, harga basgap kejikruai, kisah tu pilak keman mahaban yo, ya kena school building, namar ba lakata hosnam, layadon ini building berit, tapi kalau dari sisa kejikbel tiba yo no ke building makam he, badnya yo mentang sengi kumne, kum bakalong harga balala pendep janai, nah aku beli kerpang, ya kibala petrei, kamu tahu kontraktor, kum balong imadam mene. Ba kum ke estimate na kadaw jong kajing duna pisa ke sarkar lahaban sna estimate bantap na katin na tayo jero andre ka GS ko tho jumot kini ki officer ke penyat kamtam ni JE erkat kontraktor kiela besu tho jumot bantre bantap na kaslap ban yo permanent sendon kamtam sene se ka bajur la er kabarang taptin dang seer kabarang taptin
hakapor lompak kaptam gidi menai ke sawa ke skoma dawan kena ke yong il yong nget te hendre habalat don hi ke yang slap om don syuk ke skoma ya ke hapria dan ni ke ting ke ra jong ke yong ke mar ketang ai ke kerpang ai kong saralen don hanai paman de ilok jong i hakabaki le trebha ya ke kam man pelong kumne ke bakalong ta isuk ban hadu kata-kata ke sengi ke pemerintah banyo i ba ka plangkan si ka dong plangkan si ka thain plangkan si kam dei syuk ke ju kumbalong ke pusnam baro hakabaki baro kiskop kemen banwan bastai be song perngam ne ila ong isku tenas palat banwan sini maring yo ka surok ka babha ngala keli il pelajuan teng mensiwa yang perjuan mensiwa tengong dendai pilawan mensiwa lele te kam sungo hon syuk ke jingwan menta namar bahaki ni kisan pau kin riu pau senam ki pai ba na plangat si ki ya ke surok ka basneu kim sim yo i ke jing bhai ka surok andre menta ke i ke surok babha kene ke skul ro kalong kawei ha ka bagi persang man tebe jing syai ha kene ka dong ka thai ha ka por ha ka bagi persang ban identify ha ka ba kum nong me khmat hapan kedau ban kedau ban sime ke jing rai hadin ni ke bangal isong bar minister ban ong bar ne kano ka skul ka kam idei ban sim mar ngimla ban ailut ya barok ki skul kilang ke kam barok andre ngimla ban ailut barok tia kino shua te ban prioritize ban bo khmat yano kano ka skul ka bangin kedau ong inle shwa kane kamlong ka basuk te hande ngila pet ya ke jing kam yo kene ka dong ka than yo kene ka area ha ka bangal sim ke jing rai ban bo khmat ke ka skul plangkan si ban ngila yo ban sina kumne kumbakalong hakabala yo pendep janaya ka hoy jina yo i bal sirang bon ki jingnon kam hakaba hap ban ha ka maintenance hakabala keren baro kalau ka kam hadu kata kam tam ki school jo ki khulung ki haban pe bagi khulung kena ka bagi lakai ki lat ki jing tengko ki lat ki jing ur kalau ka kam hadu kata ka we ni ke berit ne upaya kini kinar ini sawa saweng no immediately kilong ki bom.com ki suwet ki kena ki mare na tai na building merwan sene ki sisu ko ki sisu kai hang ne mdon jing.com syu kini ki pus te kum kita ki barit ki helaman pet ha kini ki jaka ki ban lat ki kena apa ki la kai baki nom ur ki nom hap ten mar kata ketui phing ko managing committee ki bayadon hang ne man kasngi ki dong hikai ha ba yo i kino ki kam ki barit ki balak ban le persang banle kabala wat banle dalam jong ketir kabala banle andai kabula banle pede yin hab ban report nang bagi department kini yo banle ka badan kam itmelenti bagi ni school sarkar kini ki building sarkar kinamlong ban suyang tang ka building sudah dari itmelenti bagi danang penme kumbakela penme ha kini posnam baro umbale thu babudep mene isukmen ki jingwan biang jong ir okere ka school ilawan ha ka por ka biang ha ka baro ke posnam itan sasenten dari lawan mentapan wan hikai ke school kalau long ke jingker ku ya ke school badi kbilti ke jingron dekat pi kino hikai baro ro ba pinang la banang sei shu ki kena ki batbet na ke school